kene kadai ka video ka balami lingba ka NASA ka organization ka badai page ki line how ka bana po kari Amerika bat kene kadai artat ka video ha ka ba une we scientist ka ba udang dan ha po katika yeng jong u ha po how ne kata ka space station ne scientist ulat mu bandi dai ularing video pat ulat test ulat page ka kalang kumno anda usai na pa ujak pa une scientist ulat syam ka ka per ba ha po katika sahid Hendrai ketika ka kham hap chapo balaang ba ka daw ba ka ka per ka dai na mara po how ka gravity la ne kata ka jingtan jo ka perthai kam dan shu balaang ba dai na kata ka daw ka ru ka per be has ha po how ki tiar kitar ki egi baro agi banane perthai la ki dan po how ki per bai bat kum ta ha ka video pila ben i ba ketika ka per bai ha po how ha po ketika yeng la ne kata ka space station